Hagring mas bakoi tong duai kerpang na kebenda I ban resisha kurklang ban kasuk kasain bad side klein bad kakmi bad kun tong duai na kebenda kejingdap saus nem gas ngika bad iap jongi Sicilia Sunday solang piom barkam juro na kebenda gamen sim jong I Alexander Lingdong Beautiful Mary solang piao Larry Kerman si solang piao Susana solang piao Menika solang piao bad pil siling koi tong duai baubul ayah ki baro ke jing jatai ke bam cukut tong duai na kebenda ki hingga semjong I Pinian walang bad edvijit marsang bai bad baro ki kun ki siu tong duai na kebenda I Aidaris marsyang bai Pinshai bor full John Morning Star Pilangsius Wilfist Karbani Kevin Karbani Lucy Mary Mikhail Wansuk Mandel Do Marwain Mian Marwain Ayom Siar Shilla Tungi duai ba ublayan kergodo yaki ibai Tungi duai na kebenda ke jing jatai ke men sim jong I prangkupar ay ba ublan ayai ke jing jatai ke bam cukut Tungi duai na kebenda I redem main ki walang berhap na ke jing pang jing sitom ay ba ublan ayai ke jing kor jing kia med bar men sim Sujir wasra mas pukui nomor lai spa lai pusau. Ha ke kerteng ukpa badu kun badu men sim bakuin Amen. kajing ayai jung utrai jung yu Jesu Christ barga jing it jung ublai lembar ga jing aslok jung men sim bakuin ken down ring card bad pi baron Rengkat bat piru. ko men ke para bayin how Jesu Christ ha ke men step kerbang leman ke mar gedwan jung utrai ban shimida ha ke mas bakuin daga jing it ke bakrao tu ngan aitia bar ga jing tumu jung i hakmat u Jesu Tungin duai na kebenda ki hingga samjongi ki kimi ki pa jongi ki khun ki te jongi ki men ki para ki parlo ki parmar jongi Tungin duai kerpana kebenda baro ki bapang ki basitom Tungin duai na kebenda baro ki nongpo bakin kella ka bamut barkin wan pai shau blai Tungin duai na kebenda baro ki men sing ke bala klar no na ki hingga samjongi Tungin duai na kebenda baro ki men sing ki bron hapoding pin khoi ki tungin men sing ki bomdon mana manoro banduai Tungin duai na kebenda ya lade Tungin aiti ya baro ke jing sungo si jongi ke jing guslai jongi baro ke jing ting jongi Tungin aiti ya baro ke jing e baro ke jing jarbang dangi khandua ke jing jongi hak mar utrai hakane khlep mar Tungin kerpadi ya Jesu ban wengno ya baro ke jing sungo si baro ke jing guslai baro ke jing ting naka jingim jongi Kat bangdang aiti ya baro ke jing temu jongi hak mar utrai Tungin aiti ru ya baro ke pop jongi Bol silang baki pop ngipin sungo si au blay ngipin niam au blay hakane klemar togen krap ari au Jesu ban pin kud barban side kud ke donor jongi dakas nam jongo khana bangala ban simbinda hakane ke mas bakuid daga donor ka bakuid
Mitarap daga jing singos ke bakrao tu ngan duai lang nga plang hau blay badan bor barang ko hamen ko para banglele pop shibon em daga jing perkan daga tin daga kam daga jing le klet daga jing le palan jangam daga jing le palan bakrao e jangam namar katha nakarpan igamari mukoin kabaya isaga te isotim yaki angel bargiri koin badi api ko man ko param banduan ga mendan jangam trai ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi bad andala map yaki pop jungi uni alam yangi shaka jingim bam chukur Amen. Try can ride go days tong inya duai topin ki ya kamon jungri ngai jungme ngi karpan kotrai badakaba wad kam shitrhem ya uso junga kam blay jungme kinshem kam karhai ya ki soba pin khia junga jing isnei jungme dautrai junga yu Jesus Christ ukon jungme uba im bad sen sharangad bad me haga jingelon kabai junga men simba khoi ublay junom la junom Amen. Kajing pulay na kitab u Daniel no itu lupa. Ngau Daniel ngalayo I kajing po jingyo I pau jong amen mit. Bat hakmi ki Saul jong kabneng ki lapen ki ya ka duryo ba. Bat Saul teli ki merat ki bahe ki lami na po duryo. Uwei ubaya per na uwei pat. Ubaning kong ulong kum using bat udon ki thap niang upukni. Te kat ba ngadang pej la phut no ya ki thap niang jong u la khli ya u naga khandeu pat la paniang ya u ha arteli ki kjat kum upriu bat la ai ha u ka jing sngu thu jong upriu bat ha khmi sa wei pat umrat u ba ar ulong kum ka dingim la khli ya u naga wei ka liang u kubum lai teli ki ing krung hasintur hap deng ki beniat jong u bat lap tha ya u ki bam shibun ka do hadin ka ne ngalapej bat hakmi sa wei pat umrat ulong kum ulabasa bat udon sau teli ki thap niang jong kasim ha ing dong jong u bat uta umrat uladon sau teli ki khli bat la ai ha u ya ka bor sinchar hadin ka ne ngalayo I kajing yo I pau men met bat hakmi sa wei umrat uba sau uba itrim bat uba ishirkei bat baklain shikade bat ladon ki peniat nar ki bahe ula bam bat la pen paraling khot ling khai bat ula kerdem ya kabasa da ki kichat jong u ula long uba pher na baro ki mrat ki bahashwa jong u bat ladon shpoteli ki reng ngalapej penye ya kita ki reng bat hakmi lami hap deng jongki ka wei ka reng kabarit bat hashwa bak kan mi laitili ki reng baningkong kila sha phut no nadu tenrai bat hakmi kan ne ka reng ladon ki khmat ki balong kum ki khmat briu bat ka sintur ka ba kop sarong ye ki e ki ba krau kat ba ngadang pej lapen bej renti ya ki khet pat uta uba im junom ulai syong halaka khet
ki chan jong u lalong ki bali kum kayor bat unyu kli jong u bali phir kum us nyu lang brod ka khet jong u kalalong kathalik ting ki shal lentem jong u ki lalong ka ding ba me kawa ka ba da ka ding kala kersoi bat kala tuit na khmat jong u ki pai ben riu da ki hajar sin hajar kila shakriya u bat shipau hajar sin shipau hajar kila yang khmat jong u kador bar kala syong bishar bat kala pli ya ki kitab ngala pechu shu namar ka jing sawa jong ki tin kop ki ba kata kareng kala kren bat kat ba ngadang pe la penyap no ya uta umrat bat ya kamet jong u la penjot bat la IT no ban thang da kading kat ba na kita ki wei pat ki mrat la kini no ya ka bor sinchar jong ki Henry ya ki jing im jong ki la penjalan sha sipor arpor ngalayo I haga jing yo I pau men mit bat hakmi lembat kilo ka beneng ulawan u eire u ei ubakum ukhun ubriu bat ulawan sha uta uba im junom bat la let ya lam ya u hakmat jong u bat ha u la ai ya ka bor sinchar ka burom bat ka hima khandang babaro ki pai ben riu ki chai ben riu bat ki chai tin kindup shakriya u ka bor sinchar jong u kalong ka bor sinchar ka bane junom ka ba en om ja shu bat ka hima jong u kalong kata ka ba en om la banjot ka tin jong utrai Isango Yable. Nombor respa sapusa. Respa sapusa. In right cut balai. Utrai undon ring card but pay kajing pole naga gospel bakuir katkum ulukas Kaburam hame kutrai. ha kata kapor ujisu ula iatu ha ki sinran jungu kabe ke pharishi ha peit ya uding dumbur but yek ding baro kitang shumar yakmuin sla dalade hi pioi but pitip bakal yor kalajan ha ka jukurukom haba pioi bakine kie kijia pitip bakahima ublai kalajan shisha nga ong hapi kane ka pateng kan late no tat enda kie baro kila urlong kabeneng bar ka kendau kin duno hendrei kiktin jonga kin duno ka gospel jong utrai Zingira yame ko Chris.
Kohomen kepara bayin hau Jesus Christ. Lengbaga gospel mindagas ngi sashisin u Jesus udang penkan mau yang ibai pe ibai. Shapanga jingwan jongu, shapanga jingwan jonga hima jongu blay, bat shapanga jing kordor jonga jing penkre. Gibarong idon gamban penkre elade, gibarong idiban long kibri kiba penkre elade barabor nakabenda ke jingwan jongu Jesus. But kumnongi penkre elade nakabenda ke jingwan jongu Jesus, nakabenda ke jingwan jonga hima jongu blay kumnong idon gamban penkre elade. Abangi pulai ke gospel jonga Matthews kalau nang balai kadakot ter ngiyos ngo sapang u Yohanes Baptist haba u Yohanes Baptist ulawan ban yelap haba ula stang ya ke jing yelap jongu u Yohanes Baptist ula ong ula yelap kumne ula ong to kella ke bamut naba ke hima ublay kalajan haba u Yohanes Baptist ulawan ban yelap ula stang ya ke jing yelap jongu kumne dakaba ong to kella ke bamut naba ke hima ublay kalajan. Palang baga gospel may dagas ngi uji sudang ong yang ibay pe ibay. Haba pe iyoi ba kine kie ki jia pitip ba kahima ublay kalajan. Te uji su udang ong yang ibay pe ibay lang baga gospel may dagas ngi bangi barong dia ban penkre ya lade nakabendaga jingwan jonga hima ublay. Uji su ong kahima jong ublay kalajan. But kumnong ide ban penkre lade lang ba ka jing kella ka bamut giron ga ban kella ka bamut giron ga ban aiti baro ki pop giron ga ban pai shau blay giron ga ban bread giron ga ban ino ka to ka jingim barim jungi baringi baro ngide ban stang ka ba ke jingim ka batmai ka ba ke jingim ka ba khoid radanginum kella ka bamut radanginum pai shau blay radanginum kintai dia baro ki pop padadanginum stang banim ka ba ke jingim ka batmai enda ujisu uwan enda ka hima ublay kaban ublay unam jir yang iban down lang batu happening inam yo rung hagato ka jakaba ublay wala penkre nakabenda jongi ibay pe ibay dene kata gadaw inda ka gospel lang ba ka gospel min dagas ngi uji sudang ong yang ibay pe ibay gibarang gidon gaban penkre elade kom ka para bait henry bunsin hage jingim jongi ngi buteng ngimju kelak ka mamut warang gedang im haka popro bunsin ngi buteng kumnongi buteng ia kejing pelapop jengi barngi buteng ban pai shau play bor barabor niosnu kibur kiyong hau akatayo ban ngan pelapop hau banai ban dan haus nem ban ngan pelapop ngan sestang banim kabagi jingim kabatmai ngi buteng ia kejing pelapop jengi bad nginum pediang ia kejing kerko jongu blay bunsin balengi bedeng jingkur ko jongu terhalor jengi bai namar ngi buteng ia kejing pelapop radangi bar ngi buteng ia kejing gerlak kabamot but ngimdon katoka mon ban jan shau blay but katnong dene katagala katnong it treshitomru baro ke jing treshitom jungi kanam saiso namar ngimju kintai dia ke pop gidang iyait hagalanti bakla komun ko para ba id lang ba ke cosplay dagas ngi sashisin uji sudang kot uber yang ibay pe ibay ban penkreelade dakaba kerla ka bamut dakaba ino ya baro ki pop barngi baro ngi deman stang banim kabake jingim kabatamai kabake jingim kabakoid but namar radanginum kella kamod radanginum penkre elade ngim tip hakano korukum hakano kapor ubalun saban uji sun saban but enda uwan aba uyoy bang ngidong kibri kibom pat penkre nginam yorung hakato ga jaka ba ubal penkre ka benda jungi ibe punjurung ngina pediang ke jinggur ko jungu jisu but lese ubal un sapen shitomengi namar ubal ula ai yangi kapor ban kella kamod henry ngimpat kerla kemun te lese uji ublay un sepen shitomengi lese ublay un sepen remengi namar bale ubla ayangi kapor henry ngi lashim kabu ban ngimpat kongu ya ublay ban ngimpat kerla kemut kom kepada bait agani ke mas bokoid tongin kular ya ujisu badak ladang gidang im hakapop ladang impat fly ki pop lese min dala bunstum klampat plapop bar ngi lese gidang yad hagalanti bakla agani ke mas bokoid tongin kular ya ujisu bangin bangan stang ban kerla kamot ngan sa IT baro ki pop bangan sa stang banim kabagi jingim kabatmai kabagi jingim kabakoi tongin kular ya jisu kunjur hagere ke mas bokoi tongin kerpar ya jisu ban ayangi baro ka to ka bor ban job ya baro ki jingpan shoy jungu ban simbaman ka to ka bor ban kentai ya baro ki pop bar ban stang banim kabagi jingim kabatmai tongin kerpar ya jisu nakabenda kene baro kat bagana simida kene ke mas bokoi
Ini aro Yau Jesus Christ. Nam lai chinam amen. So bayang. Nganget. How blay pa badan bor-boro. Unang Tau ko baneng bar kendo. Berhau Jesus Christ kun bamar bai jungum. Utrai jungi. Ibala puna umen si makuin. Ibala khana ke Maria tei suting. Ibala sharapa Pontius Pilatus. Lasanar puna yau layap latep yau. Lahiyar shigi bayap. Hagasngi ke balai wala mi parna ke bayap. Ulaki wisha beneng usung sukamoro blay pa badan bor-boro. Ang tawan ban besan bari ke bayam ngangai tha umen si bakhuid haga balang katolik bakhuid haga jinga selok bari khuid haga jing map ya ki pop haga jing me pan kadong baraga jing em bam chukut amen Lai spa and yop kuntai. To duai ko para baga jingkania jonga bar jongpi kan longa bapdiang kun ha ublay ukpa baran bor baro. To try pediang jingkania nek ji jongpi nak benta ke jing ro uram kerteng jongu ke jing mento yangi beda kapalang baku jongu baro kawai. To pediang ko try ya ke jing terba bakentang ya ke ba mai hukum yangi ban IT kentang ha ke kerteng jongme. Bar to penlong yangi barabor ki bakongu ya ke hukum jongme. Krang ba lengba kine ki jenai en pediang yangi da ke jing AIDS bon jongme. Dau Chris utrai jongi. Utrai undon uring khad bat phi. Kabat piru. To kintu wala kidhonut. Ikinti ki shau try. To ngai ngu ya utrai ublay jongi. Kasang hok bat kadai. Da shisha kalong ka basong hog bat kabadai. Kadai ti jongi bar ka jing panim yangi. Haman la kapor bar ka jaka. Banai ngu ya me ko kanran ko pabak khoid ko blay badan bor bat bam chukut. Elang ba utrai jongi u Jesus Christ. Hauba melam mon ban pentama ya kiye baro dakaba ai ben thalem yangi daga jingdap pura jongo namarbat la ulalong hakadur jongo blay penban ula pen sudaya ladai badakas dam jongo ding phana jongo ulawan rai ki jing suk haka perthai namar kata lakin tiu yau halor kiye baro badla klalong katmai jongo jingim jing penim bam chikut hakito baro kibak khongu ya u badamar kata Renggar barki angel barki ark angel ki ket sim barki hima barbaro ki pait bilin barki bor janga beneng ngirwai ki jingirwai ya ro ya me barngi penbana kelam sange What could you try? What could you play? Keep on playing, but you're taking it up. The Gaburam Jome. Why you stand a shadow? Why you stand a glimmer? Why
Kohamun ke para sar sina kena kerlemar. Renggar bani pu bar kena ke wain tungan itia bara ke jing tumo jungi hakmar utrai. Kerbawa jisun pen kela iunik pu bar ke wain kum kamet bar ke senam jungo. Tungan duai ai bawa jisun pen kela ya ke jingim jungi bar ke donor jungi. Da shisha melong ubak kuid kutrai ketumai junga jing kuid barong. Namar katang ikerpad iame topin kuid pin kentang igini jing terwal jungi dakabapha ya umen sim jung mai kumga umjer halor jungi bakindup kelalong yangi kamet barkas nam jungutrai jungi u Jesu Christ. Hakapor bala dino ya u bat dala kamon ngobha ula pediang ya gejing shashitong ula shim ya ukpo pada kaba aingu ya mai ula kedia ya u bat ula ai halake senran uong to shim bartobang nakane pi baro namar kane kalong kamed jonga ia kaba NIT nakabenta jongpi. Haka jugarukom endalala iabam ula shim ia ka kuri. Badaka ba aingu biang yame ula ai aka halaki senran uong. To shim barto di nakane pi baro. Namar kane kalonga kuri jonga snam jonga. Jonga jutamba thamai bad bam chukut. Ia kaba en penmena kabanta jungpi barna kabanta ki babun. Ia kaban map ya ki pop tole ia kane. Ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing Kata sin bagi bami uku Bagi dina kane kakuri Ipemra kajing yap chong mekotra Namar katangi ke bapen mentai ke jingya barga jing me part jongo ngi terwa hame ko trayuk po janga jingim bar ya ka khuri janga jing penim ngida aingu aidam namar malen neu ingi ke babit ban yang hakmar jong me bar ban shakriya me da kabas ngoret ngi kerpad yame bangi ke ba ye benda hakamet barkas namu kres ngilong ke bala peniat likabai da umen sim bakhoid token maw ko tray ka balang jong me ka bala priang hastla ka berthai Barto penjana yakhaga jingin renggar bat uliyo ukpa bakhoid jongi ibilbat marwen bishop jongi bat baro killing do bat kirinium token mawalam ro yakhin man ki para shin rang barkin thai ki bala yo tiada ka bakarman yaga jing me pat bar ya baro ki bala kladno haga jingi snei jome to pdiang yaki shag jing shai kakmar jome to isne yangi baro ngi karpadia me barngar bar kamaria tai sude bakhoid kakmei jong oblai u Joseph bakhoid kurim chongka ki apostol bakhoid u Francis di Sales bakhoid bar baro kiri khoid ki bala pins ngo bhaya me pateng la pateng ngindap lo ki babet bani ben thalem haga jingim bam chukot bar bang ini yaro bar pindon borom yame dau kun jong me u Jesus Christ da u lembat u bad ha u kan long hamai u blai ukpa badan bor haga jingelong kawai jongomen sim bakhoid baro ko borom barga jingyaro junom la junom Amen. Sashi sintong nai tia baro ke jing tumo jungi hakmar utrai bada ke jinget ke bakrau tungen duwai ke jing duwai ujis ulehi kayangi banduwai
kok pa jongi baha meneng kan long ba khuit ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha kan da baha meneng da ka jing bam jongi ka bala ga sngi bartoma piang ye kan kan jongi ku bang ki ma ke bala sni yangi bad wadi ala mengi shaka jing pin shoy henrei to palai yangi naga basni to palai yangi ikrpad ku trai naga jing sni baro ha ga jing spon jong me to ai jing suk jing sign ha kis ngi jongi krang bada ga jing yarap ka jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bad ngin ya jing na ga jing jing jar baro tar bangdang ap kumle ga jing kerman bak hoit bad ga jing wan pat jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka buram menta bajinom la jinom ku trai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jong me ka jing suk nga e happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi henre ge jing e jonga balang jong me bad ha ga jing bon jong me to ai ha ke jing suk bad ga jing et le khabai kat kum khamon jong me ma me uba im bad ba sin shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kan don barabor reng khad bar phe Rengkar bat piro to ngal terweda ka jing suk ibe ha ibe pat hak me kon lang broad jong blay hak me bakit no yaki pop jong parthe suki toy ki balak khot saga jing khawai jong kon lang broad ngam song wan ro ko gi jong henry son tan dang tin morga man sim jong kan sa
Jisu bayin ngis ngongoy ame ngiyaroy barngi pindon borome hakene keleman kubleshman ko try namar malaman bar malarum hapoga donor jongi bai be hagadur jongo pobali bar hagadur jongo bain Jisu bayin ngait kem gelapdiang yakamet barga snam jome hapoga donor jongi bai bai Jisu bayin hakene keleman enda malarum hapoga donor jongi bai bai ngidang IT ya barga jingi tumo jingi kamadu try Kergodo yang ia bayi bayi kotra Yesus akan kelepan. Pilihan kotra ya bara kecing tumo jungi bara kecing domai jungi. Pin code pin keng kotra ya bara kecing pang jeng sitam jungi. Kau Yesus bayi lang bag kos pinda mala hikai yang ia bayi bayi. Ban pen kere naga benda kecing ban jungi. Ban pen kere naga benda kecing ban jungi hima jungi. Doi arah yang ia bayi bayi kotra Yesus ban kelak mod. Yara bingo Yesus ban kintai dia bara kipop. Ban ino katoga jingim barim jungi. But ay boring ibara ko Yesus kenapa? Gila ban stang ban im kabagi jingim kabatamai kabagi jingim kabakoin. Bagne bara ke jingi sungo si bara ke jing gusla bara ke jing ti na ke jingim jungi na ki inga sam jungi bara ko Yesus. Bana ko try ka bor jungi paman mensim paman na ka met ka par jungi na ke jingim jungi bana ki inga sam jungi baro. Pin code pin kentangi ke bara ko try na ka bor jungi sam jungi hakane khole man. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Kajing dumai jeng jubile kokpa ubah habening ai ba kajing pamana ai hangi au kun jome uji sukres uhan man jongi ban ba ke ding ding jong jing it spon kan klang ban donor jongi daw men sim kuwait kan kersi biang hangi ya kajing kermen bala kerkum naga benda kajing wan jong hima jome to ai ba kajing ai jome kan pen kala dor yangi Sakinong lor langka pemju som thait ban bet ya ke sembai jung gospel to ai ba ki to ke sembai ken pen kelador na sapop ya ke jait ban rio ba ya ke perthai mariang barakobai ha ke jing khmelenti bat teganam ya ke bening bathamai bar ke perthai bathamai haba enda ya ke bor jung boman labeng nom haborom jume kan teng ai juno to ai ba ke jinga e jung jubilee kan krisyu biang hangi kipil krem jung jing karmen ya ke jing ang nut ya ke tia jing show happening ai ba kata ke juga jinga e kan pen sap priang ya ke jing kamen ban jing suk jung nong sius pa jungi setelah ke perthai shamai ko blai jungi ubala kerkhu junam kan long ke borom bar ke jing ero junam amen kok pa jungi ba happening kan long ba kuit ke kerteng jome Ima jume kan long kamon jume ak kendo kumba happening to yang iminta ka jingbam jungi kambala gasni wartoma yangi garing khang jungi kumbang ri ma ke balai snu yangi padwat yara mingi shaka jing pin shoy henry to palai yangi nakabasniyo kublai khomaria kubada plag jinga ye utrai uron bar pha lakar ko ye pha nap ne gi kinthem bar lakar ko ye usok poj pha ujiso Komaria bakui kukmei jung blame to the wine benda jungi genong pop minta bar hag por jingyam jungi amen kaburom au kaman hau kun bar hamen simokoi kumbar lang ka mendingong kum juminda ban barabor junam la junam amen to nginia duai ngi krpar ko blai badan bor baro ba ya kito hakiba me ai ya ke jing kamen bani benta haga jing maya jing blai men sha lananoru ban kin klad name dau kres utrai jongi amen utrai undon ring card bad phe kabat phiru ublai badan bor baro un kur do ya phe ukpa badu khon badu men sim bakhoit amen Toleit suk bariaro ya utrai daka jingim jungpi. Isomo yauble South Spa
ram hok pa betukun haman sim bakui malam haba menikong cuma tahu berapa cinom la cinom amin. En je ra Yesus Kristus.